Ki jongi ki bala julong ki evangelist ba in charge hapo juga district ka jongi ha ki circle ki bahap hapo juga district ha ka bau blai ularong lang ringkat bat ki bat la kentiu ki ha syakaker dan pastor la dang syudep ban ordain yakini ki laingon men ha ka pra tarik jong benai Februari mentakasnem ti menta hangni kum kadang juga jing sngongu nagaliang juga district ngidon lai department nagajiasang general district nagajiasang kentai district bat nagajiasang samla juga district ngi penpa ko jing sngongu bat kum ju ngi don ki jing ai ki bangi kelong ka kum kadang juga jing sngongu nagabna kini ki pastor ki batmai ki jungi ya ka bangin yo ban ai ban pendep hai ka step hakmat jong pi kumu pai lang jong trai kita kidai i pastor Jan Midhar i balwan bantre hapo ka district nadu kasnem arhajar khanreu but i pastor Lamprang kasa iwan bantre nadu snem arhajar arpulai but i pastor Meshak Suja we ni ki khun samla jo ka district ubaka district kala sei i ya kaban mi syakakam ga jong trai bat menta ilong kum u secretary jong ka jiasang samla assembly jong ka balang blai mikhalaya badasam menta ki don hangni baro laingon te ngan syo pha ban khot ki iwei haden iwei ya ka begin yo ban yeng lang hangni ya ka bangin yo ban pani ya ka dang jo ka jing sngongu kum ka district ha ka bangin yo ban ai ya gini ki jing ai sngo pha ka jongi bat nga khot nagaliang jong ki jiasang kentai ki jiasang samla district ha ka bagin yo ban yeng hangni ya ka bagin yo ban ai ha ka jugopor tinga syo pha ban khon ya i pastor Jan Midhar i pastor Lamprang kasa ban ya i pastor Meshak Suja dengan khot ya kini ki nongket kam jungi ya iba pilar posna ya ka banyo banra ya ka tre kitiar but iba hal shooting day u charman juga district ha ka bagin yo ban simbat ban ai kini kitiar ka banengkong ya i pastor Jan Midhar Hapti to nangta ya i pastor Lamprang kasa bat ya i pastor Meshak Suja yan khot ye ki ji sangkan thai ya i pastor Jan Midhar i pastor Lamprang kasa bat yai pastor Meshak Suja ngakhot ya secretary jongka chiesang samla district bat ai yai pastor Jan Midhar i pastor Lamprang kasa ban ya i pastor Meshak Suja totran yo ban kerkhus kum haban syang i pastor Jan Midhar impact ya ka circle dauki bat ya ka circle amlari ka baan sayo ban plisien how brib nai march i pastor Lamprang kasa i bajupe ya ka circle dauki bat ka circle amlarem lapan baik de ka balang bain yo ban pek no kumu pastor in charge jongka Hailakandi Karimganj district Sapo Assam
Bat I pastor Meshak Suja haduk manta idang bat kum uskertri jong ke youth department juga balang belai Meghalaya bat Assam. Kadai-kadai ke jingtiap nagabanta jong pi kum upai lang juga district ya ka bangin yok banang yai kan mau ki hai ke jing duai. Ban ngisngok menro naga district ke jungi kidang don kini ki samla jungi ki badang dep ban puli na po Nicholas Roy Bible College dang idon ringkat lembangi hagene ke GSeng ban khimilenti yakineru motrai nang yo ban pendon kam naga banda ka burom ka ju naga banda ka kerteng ka jangu ban menta hangni pan ngin yo ban duai ban penkentang yakinongkit kam jong ka Sunday School and Children Department juga district Liwar Jaintia kani kat